Haga jinglekai hapreng ka India, Persia ai ka Syria. Haba pai syagane ka jinglekai ka Syria ka lakhor ka Pynjop. Hadin magalala ban pelim sok ya ke India du lai lanon. Haga jinglekai UEFA Nation League hapreng ka Romania, Persia ai ka Lithuania. Hagane ka jinglekai ka Romania ka lakhor ka Pynjop. Hadin magalala ban pelim sok ya ka Lithuania da lai la kawai. Haga jinglekai hapreng ka Turki, Persia ai ka Iceland. Haba pai syagane ka jinglekai ka Turki ka lakhor ka Pynjop. Hadin magalala ban pelim sok ya ka Iceland da lai la kawai. Pada hagar ke jinglekai player jong ke Turki Muhammad Karim mulai ban Thep hat-trick. Kata ulai ban Thep ha minit ke ar san peu ar pada ha minit ke pra peu pra. Haga jinglekai hapreng ka Montenegro, Persia ai ka Wales. Haga ne ke jinglekai ka Wales ka lakhor ka Pynjop. Hadin magalala ban pelim ya ka Montenegro da ar la kawai. Baria kini ki ar gol jong ka Wales layo ban Thep nengkong tang ha ka 10 minit. Baria ka gol ka ar layo ban Thep ha minit ka balai. Haga jinglekai hapreng ka jong Haaland ka Norway, Persia ai ka Austria. Aba pai syagane ka jinglekai ka Norway ka lakhor ka Pynjop. Hadin magalala abat pelim salit ya ka Austria da ar la kawai. Baria ka gol Pynjop jong ka Norway layo ban Thep lengbau ranglekai bakan sai jong ka u Erling Haaland. Kata haswa ban kut ka jinglekai ha minit ka pra pra. Haga jinglekai hapreng ka Israel, Persia ai ka Italy. Haga ni ka jinglekai ka Italy kadang peteng ban khori ka Pynjop. Hadin magalala abat pelim ya ka Israel da ar la kawai. Agawai par ka jinglekai Nation League hapreng ka Mbappe ka France, Persia ya ka jong Debruyne ka Belgium. Haba pai syagane ka jinglekai ka France ka layo ban penkhi jar nengkong haga minit ka arp kundai lengbau ka Lomiani. Badai lembaga ka gol ka France ka tamah ka kela step da shigul lanat. Haba pai pat syaga kela mit ka France ka layo biang ban Thep ya ka gol ka ar lengbau Dembele. Kata haga minit ka basan penyew. Badai lemang ini ki ar gol ka France ka lala ban pelim ya ka Belgium da ar lanot hadu bukut jong ke jinglekai.